to my channel. Please share, like and subscribe. And don't forget to press the bell. Kane kade ka story jong shijur ki bai I thamen simbhang kabenta kabakhat san haba kilaya dabban bam kakmi kala kuna kala pen paw ha khun sim ya ka ei kabadon hapo min sim khun sim kan ran ngatharai pen om sngewi ei dadangan ong jing ong yipi kawai ngam sngewi ei mei tu ong ke ei phikwa aman ong yanga na jubam ukhun sim khun nga khanye phi kum ukhun jonga hi bat ngam kwa ba ma phi phin de ben ne kho ne I ben ya ka sen tiu la kuna namar phila yo I hi bangi dei ki baduk barai toy la ong kakmi kala kuna kala subon mei ngakular hakmat jongpi bangan om de ben de kho ne I ben ya ka sen tiu la kuna kumbang ala rai tang bat I baro shi jing im ngala hun bat shimti I kum ikurim jonga la jubab ukhun sim usinya no ngadab da kamen sem kabakmen bat ngadas ngau hun ban yo sngew ya kita ki kentien jongphi la ong kakmi kala kuna kala subon kapor ru kala miet bat yang ne thya no la ong kakmi kala kuna sadang thya suk phi baro mo hoi to me la jubab khun sim usinya bat phi ru sadang thya suk hoi to la jubab kakmi kala kuna lakuna sapen I kajaka thya jong ukhun sim kanrat laong kakmi hoi to me la jubab kala kuna kumtai hi kala kuna ru kala pen I ya kajaka thya jong kita kilai ngut sim kanrat kani kadai kajaka thya jong phi but what's me ai ngashu siang tang de isni imran hang ne hapo madan bat ngatharai phin om yo thya bha shibete laong kala kuna da kadur khmat kabapho samrkhi to omne le ba I ngakermen bangan yo thya bha shibet bat ngakermen ro bangan phos new ye phi da ka jing phos new kabas ngau tenat bha laong khun sim usinya kala kuna kadap da ka jing kemen haba ka yo sngo ba khun sim ukhad ba I jaka sim kanran wat ong se kumta la ong kala kuna da kadur khmat kabaphu samrkhi hatu kade khapop mo bangan khad ba I jephi ne phida arta ten ne yanga la ong ukhun sim usanya em sim kanrat om de kumta tangba ngasngau le ran ken ba yo sngo sa imeiro bat kine kisipai jongphi laong kala kuna sin tiu la kuna ba in bane phidang le ran haba ba ro kni kasnong kana tep ba phin salong ikurim jonga laong ukhun sim usinya hendrai kindat kansan kat ba gidaya kran kumne layo asno ba kakmi kala kuna kala subon kala khot ya kala kuna khun ai se shiklat ba ngas ngau thangrang hoi to mai la jubab kala kuna kadur khmat kala subon ka itlat bha bat ki khmat kirit bha kamla watang bat petro mai bali kumne phis ngau kumno lakli kala kuna ngabyang khun tangba ngakwa balong I phi laong kala subon da ksur kabatalat bha mai tu ong ken phi kwa ong ayu laong kasim tiu la kuna ya kane ka story on dang teng byang kublesh boni phi baro kenong snap bat nong